Kublaish puni bro kajing pentip nam ta kitu ki bompat yo ekne kan notification kajing let kam apo SSC nam ta ki pas kelas 12 mo ikhot ekne ka combine higher secondary 10+2 level examination 2022 digipus kidon kumba 1000 sanspai e baro all over India mo marupakari central te all over India 1000 sanspai e ki vacancy te nam ta ki bakwa bantep sapej ha du ka bakut te lasdang yakane ka online application lasdang na du ndriu tarik jong upanai bakat arjar par bat kan kut ha usau tarik jong January arjar fly te kapor kanang don por baha te le no kloi ban apply nam takane bakwa yakibal adep ban register apo ka SSC shu login ben dal login sapandap ikibran kam klik ke center bat sa submit ya kadur bat ya ka signature tang kita artali dan kam te gimom pada ban register pia ban register file de apo ka SSC dal adep sala ban apply te kan last date kan dai ka sau tarik ne men kong ma pass class 12 te gidon lai judge post kita kilong ka lower division clerk LDC mlane junior secretariat assistant GSA te ka pay level ka dai khat khandai hajar khandai spa hadu nru phlai hajar ar spa plus segi allowance te kan long he ba te ka data entry operator DEO pay level 4 option hajar san spa hadu phrapu hajar shispa an level 5 ar khandai hajar ar spa hadu khandai hajar lai spa magidon arjaj kini gi DEO ro te data entry operator grade A sendagi grade A pay level 4 kane option hajar san spa phrapu hadu phrapu hajar shispa te gidon lai jaj ki jaj post te la phiko apna apply te sa apply no mo kan mau ngalong ba ka vacancy ga dai 1000 san spa pass class 12 te kasnem ka dai khat phra hadu live for arsnem pengne khat phra du arnyo te plus but une usan snem mo relax will te ka dai khat phra hadu live for arsnem kan mau ba ki ba ko ban tab te kngba phya ban tik ya ka age relaxation mo poro phi apply don kam ko age nem don kam te phya ban tik ya kata hara kadon option sachak sentar sachak phya bai be shillong shwani kong te sa ai ki hedin wanom ai choi ki sentar ka first option nomor ba phi ai ki pinsa poisa ki sentar tele ban pendap kloi khnang ban yo be shillong nomor ba don ki por badala pile last date phin yo be chapo Assam te kinebde kandon shwa ka tier 1 examination te ha ka tier 1 examination ka syllabus ladap ai lupa kandon shwa ka tier 1 examination suppose ka tier 2 tengene ngene tu mtatang nam ta ka tier 1 dan nam ta ka tier 1 sapen krep ha te kadon ka English language general intelligence quantity aptitude general awareness arpsan tli question arma ka we temun ba san phomak te ai tang ndu minute ngapor te sapen krep ha te ladap hipas in poisa ka tier 2 te ki syllabus ladap ai lupa apo ka website ssc.nic.in then la api klik ya ka PDF notification pinsa yo te for tier 1 ya ka syllabus ka English language te lab aing to spot error fill in the blank terter general intelligence quantity aptitude general awareness nta te la fil adap nang tu bisa fila ban check ya ka PDF napo ka website hi jong ssc.nic.in aba register hang tu hi sabu e ka link hapo ka description te kibala ada ban register shu direct login basa upload ya ki dor bat jing pendap ki padon kam te kan mau nam tak SSC om don kam by registration by exam nakamanta ki ST te pidon kam ban lutang ka by cyber ba fa penle na po cyber la da penle la da pinang ban apply na po ka phone ka jong phi bat ba om don kam ban sui e te persang ban le na ka phone ka jong phi persang ban edit download ki apps ban edit ka dor jong phi ban pinunai ka KB sa upload tangum tahi non kam ban load by let shaka po of cyber non kam e te tangki nehi kubleshbun